Dia ngatra, dia kesenang jangan, bat dia ngatra, ada kesakti jangan, dia keyeng jangan, dia kekon jangan, dia ni bangga, sebab mat. Amen. Ada bukti mata, mana bukti sama. Sakani kawai pat kadai kacing tho hakabai dai ba kacing keren jong I pastor fast born shooting kabalapau haki social media ba ujumai un saki akasi jantia bat hami khalaya kan mat ya kanem snew nadu ka alpui trik Julai bat kumta terter ya kanai kacing tho la tho dai we na kiro rong ba jong kacela ya kaba ngam kwa banton pau ya kerteng kaba ong ba lada ki pai rungai ki pentre kam hok ya ke ke bakiyo ngubha na ki pastor ki fathers ki sister ki teman basan ki rang ba balang ki bayalap ya ke bahatam halaki rungai lah ki dai ki lasngi sausngi hakshitayo neman la kasngi ngai ba jela jungi kan lait na ga jingsha penting pensmiet ke jingsha bam jabieng bam sap bam tengka sensha dan bor bat le dan bor kalong breu man breu kan long kabakwat kabakia kabakaman kaman siam rangkat bat kicing kerku kicung ublai henry habak mi bha mantangi la im lasa haki art voice pas nam henry ke ke penlongo yang akalong bah kumno ki babon ki riu start kene kecela kidon ki ba itu ki badang ye im haga jingsha penting dakaba pen sepriang ya kate ke video baga jingkran uta opastor bat kathok mesti taki kentien penting bat pensier mensim sudah ya ki babon ki breu hadu ba kilas ngutu ba kin eno ya la kayang kasem ka jingdon ki jing em baro tharai kin don ru ki kme ki pa ki ban sha shu yang ki khon ban le chaskur nadu la shai ka sngi kata nadu ka arpui terik nambala kren uta opastor pa unsaki ujumai kacing tho kalau ong shu ru ba kum kini ki mesiet ki mi tang na kito ki breu ki balak mi baik tang si benang ki ba sungu tho shu ba ki kicat jungki ki dang yang scam hakani ka khandau hakaba kabam bat ko kadang pen kadang yala ukpo bat yala utliet utengkro kumta ngasungu dai ba sarkar jela lang ba chief secretary bat khamtam nak nat kampo yeng jong ka jela bat kitnat revenue ka social welfare ka bapet ya ka disaster management ka chengsngan ki long breu man breu bat ki wei baki dai ban le ai kloi persya ya kum kini khubor na kum utai pastor kan pher ayu na to usad hu lapla ubai thu lang ba ki ransan pai ba manta ka chingknya breu ka don ha ka nei ka jela na kerman baki bos sarkar jela kin kloi ban simkhia halor ka nei ka khubor kenang bak jela jungi kan singai bat kan lait na ka chingsha tem rau ka perkhat hakum kini ki breu ki yo chimutoi ban em bat besa bam tang na ki tien phna thlie ki kan tien pen bie ki kan tien chali chum ki chongki pen kut ka kerwo na uni urong ba ya ka ba ngam kwa ban pen pau ya la ka kerteng kendiat ngin pai pat ya ka wei ka video ka bala saprang ba kiran san social media hakapor ba I pastor fast born shooting idang ai jingkran hakatei ka chingi seng pai ba bon na pedang jengki ki pai ba ki la yam bat ki la lenyar ya ka ka ba maki ki shem haka chin em ka jengki de menta ngin phai kindet chapang jong kane ka video bat ayu pidon ban ong halor jong kane ka banta sngoba ban comment lang ba ki comment section jong kane ka channel Selama tapun bodi ini ke jumlah, and try this one. Nadam kudo, hati setiap kejadian, ngalap susahnya, baru siapa, maaf noy, kau dia ngaturan. Kesenang jangan, bat yang ngatra, ada kesakti jangan, dia keyeng jangan,
이게 혼자나 양이 바로 스바마스 아멘 난 bukti부터 말해 bukti sansunna 완전 bukti 아멘